Paralok, u Bah Ardent u dei u political opportunist uba shyrkhei bha ha kane ka juk kaba mynta hangne hapoh ka jylla Meghalaya. Ka jingshim kabu jong u ïa ki mat ki jura kiba ki seng bhalang ki ju pynkhih na ka por sha ka por, kum ïa ka ILP bad ïa kiwei kiwei ki mat, ha kaba ma u pat um ju ai ka jingkyrshan lada kine ki seng bhalang ki mih shakhmat ban ïakhih ïa kata. Nangta ngi ïohi ba u shim kabu politics ruh ïa ki jingeh jong ki nongdie madan, ha kaba lyngba ka youth wing ka jong u ki la leit ban ai ka jingkyrshan, ban pynsngew ïa kata ka jingsngew jong ki ba ki long kiba la kloi ban ïarap ban don ryngkat lem bad ki ha ka khia ha ka shon. Hynrei kaba sngewsih, kane baroh kam dei kata ka jingthmu jong ka VPP ban don ïa kata ka jingkitkhlieh ban ïarap lem ïa ki. Hynrei ka dei tang ka jingshim kabu politics. Te ngi la ïohi ruh dang shen hapdeng, haba dang kine ki sngi haba ka don ka jinghuri hura hapdeng ka jylla Meghalaya Assam, kaba la mih hadien ka jingïakhih jong ka KSU, u Bah Ardent kum u politician, ha ka jaka ba un kren, ba un wanrah ïa kata ka mat kaba long pdeng, hynrei ngi ïohi u pyrshang pynban ban wanrah ïa kata ka saiñ pyrkhat ha ki paidbah ba kin kdew kti, ba kin isih ïa ka sorkar. U Bah Ardent hi da lade um don mon satia ban ai ka jingshakri ïa ki paidbah. Hynrei ka dei beit tang ka jingrahah bor bad ka jingkwah bor jong u. Te kane ka jingshim kabu politik jong u ïa ki mat kiba pher bapher ha ka jylla, nga ngeit ki paidbah ki sngewthuh bha bad ki sngewthuh kham bha ïa kane. Kam pher wat la phi ong ïa nga ba nga nga dei uta u nongshun jong ka jaitbynriew, tang na ka daw ba nga ngam ai ka jingïaroh ïa ka VPP, nga kloi ban pdiang ïa kata ka jingkren ka jong phi. Hynrei lada phi kylli pat ïa nga, kano ka sorkar kaba biang tam naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya? Kum u nongshong shnong jong ka West Khasi Hills, ha kaba ngi la mad ïa ki jingeh kiba khraw ha kaba ïadei bad ka leit ka wan namar ki jingduna ha ki surok. Hynrei mynta kiba bun ki shnong ha ka West Khasi Hills ngi la ïoh ïa ki lynti ki syngking kiba biang. Hooid, ngim lah ban len ba na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, haba ïa ka sorkar la synshar hi da u briew, kin don beit ki jingduna. Hynrei kum u nongshong shnong jong ka West Khasi Hills, nga ïohi bad nga ai ka jingïaroh ïa kane ka sorkar NPP kaba la kham phai khmat sha ki nongkyndong. Ngi peit mynta ha ki nongkyndong kiba pher bapher, ngi ïoh ïa ki surok rong, ngi ïoh ïa ki lynti ki syngking kiba biang. Mano ba leh kine baroh? Ka dei kane ka sorkar NPP. Ka sorkar Congress mynshuwa kam ju phai khmat sha ki nongkyndong. Ka la miet ban peit sha sor bad sha ki constituency ba ma ka ka don MLA. Hynrei kane ka sorkar NPP ngi ïohi ba ha kaba ïadei bad ka infrastructure, khamtam ïa ki lynti ki syngking ki surok, nga i ka la leh bha shaba palat. Namar kumba ngi tip hi ba ka surok ki dei ki budlum jong ka ïoh ka kot, ka kamai kajih jong ki paidbah ka jylla. Khlem ki surok kan long kaba eh haduh katta katta ba phin kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah. Te khublei shibun ïa ka sorkar MDA kaba la leh kyrpang ha ba dei bad kane. Nga kyrmen ba ki paidbah ha nongkyndong ki sngewthuh kham bha ïa kata ka jingleh bha jong kane ka sorkar. Te kam dei ka kam kaba bha ba kum ki nongsynshar ngin lap miet ban ïa phai khmat, ban ïa pynibor lane ban ïa pynhiar khabud iwei iwei. Ka long kaba donkam haduh katta katta ba ngi dei ban shim ïa kano kano kaba long pdeng, kaba pynmyntoi ïa u paidbah. Khublei.